Trai. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh sha phi balei ba ki briew ki hap shñiuh lane ki mih ñiuh lieh lane ki suh jyndong. Te ka daw ka long ba duna nar ha ka met ka jong u briew. Te dei namar kata ka daw ngi donkam ba ngin shet jingtah da ka rai nar. Hynrei ka pyrthei mynta la bun ba ïa shet da ki ammonium lane da ki non-stick. Ngim ju ïa pyndonkam than shuh ïa kine ki jait rai ne em. Khamtam ki ïing standard mynta. Te hynrei ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin shet jingtah ha kine ki rai. Phi lah ban shet ha kiwei kiwei ruh hynrei dei ban pyndonkam lang te kine ki rai. Te da phi lah lei ban shet beit man la ka sngi te ka bha bha ban shet jingtah ha kane ka rai. Te kane ka rai kaba la pynïong kumne kam sarang shuh re kein. Te don kiba thait ban shet ha kane ba ka long sarang te phi lah ban thang shuwa kein ïa kane. Da phi thang shuwa ïa kane ka rai kane te dei kaba la dep thang. Te phi thang shuwa haduh ba kan da long kumne kein te kumno ban thang ne em, ka mut phi la shet hapoh ka ding phi theh da ka umphniang nangne na jrong, ai ding biang hato pok te ka la ïong hi kein kane baroh khoit. Te da phi sngew jynjar pat phi thied beit da kane kaba la dep thang lypa, kane nga namar nga bun kam nga thied da kane kaba la dep thang lypa. Te kane ka donkam kein. Te dei namar kata ka daw bun ki la ïa mih ñiuh lieh khlem pat dei por ki hap shñiuh. Te dei namar kata ka daw nga shu ong pyndonkam bad u prek lane nga shu ong thied iwei i rai nar khleh buh kyrpang. Kane te nga thied ban shet jingtah kein. Te hynrei lada phi thied iba rit ruh ba phin leh kyrpang kito ki henna kiba ngi pyni ban kiba ngi pynmih nga mut ban ong kiba pynjah jinghap shñiuh kiba pynjah ñiuh lieh. Te balei nga shu ong sa leh kum ha kane namar ka kham ïarap kloi kloi kein. Te dei namar kata ka daw donkam bha ban pyndonkam ïa kine ki rai nar kein ha ki ïing ki sem ki jong phi. Te kaba pyndonkam ban leh henna te pyndonkam beit ban leh henna. Nai pyndonkam lang re ban shet jingshet wat lada um buit ruh hynrei ka don pat em ka jingsma. Te kaba shet jingshet phi pyndonkam beit la ka jong hi te kaba phi khleh dawai pat te. Phi pyndonkam beit la ka jong hi te ka best kein te bad nga kwah ban ïathuh ïa phi wat kaba ngi shet jingshet ha ka dieng ruh ka don la ka jong ka jingmyntoi, ka don ki vitamins, ki don ki jingïarap kiba myntoi bha. Namar nga kynmaw mynshuwa ha ki por ba kham mynshuwa ngam ju ïohsngew ban don kata ka jinghap shñiuh ruh ha ka khlieh ka jong ngi. Namar balei ngi dang ïa shet jingshet da ka dieng, ngi ïa shet jingshet bha da kine ki rai. Ngim ki jhur ki jhep ruh ki dei ki bym da ïa ai dawai bha. Te kine ki jinghap shñiuh ngam kynmaw te phi ha ki por kiba dang khyndai shuwa hynrei nga kynmaw ba ka jur ka jinghap shñiuh ka jong nga dei ha u snem 2018. Ba nga sdang ban hap shñiuh kein haduh ba u shñiuh u la duna shaba palat haduh ba nga hap tap da ka jaiñ na khlieh. Te dei namar ki dawai ki dashin, dei namar ba ngi la sdang ban ïa ïeh noh ïa ki aïu, ngi sdang ban ïeh noh ïa ka dieng, ngi sdang ban shet da ka gas, namar ngi la sdang shet gas ha ïing ha u 2006. Te lada phi dang ïa sah shapoh nongkyndong ai nguh ïa U Trai, te nga te mynta nga la pyrkhat ba dang ïoh hi te mo ka siej ruh dang thied nga dang ïoh, ka dieng ruh dang ïoh hi ban thied te nga pyrkhat nga ong da la dep ka ïing shatei malu mala nga la shna ka ïing ba ngan leit sah tang ba ngan lait ban shong ïing wai. Te nga la shna i ïing ban shet dawai. Te nga la rai ba ngan shet beit da ka dieng ngan sa shu pyllait pat kumto kein hapoh hot case kumto te teng khat pat shato sha ïing ba nga shong nga sah kaba ngan shna la ka jong kein kato ka ïing ban shet jingshet te. Te ka mut ngan shu thep ha hot case ngan shu rah kumto te shato pat nga shu pyndonkam tang ban shu ïa shet malu mala kumto kein hynrei ki jingshet kiba bun nga kwah ban shet beit da ka dieng namar balei ka don hi la ka jong ka dor haba ngi shet jingshet da ka dieng hooid ka jaboh ka ja khlia tang ba nga pat ngan leh kumno da shet kum ha kine ki rai ne em suk te kine da sait. Leit shet ha ki khiew mo ne em te jynjar kein tang ban shut ruh la shu miet la shu sngi tang haba shut khiew hi. Te hynrei da shet ha kine shu ai tang ka sabon tang ka step. La khuid te jynjar leh aïu la tei ei ka met ka phad. Te namar kata ka daw donkam ban pyndonkam ïa kine. Namar da ngi la ïa wad hangne ka style ruh ka koit ka khiah ngi duh noh te. Te Te la phi wad ïa ka style um ju lei lei ruh tang ba wad ha ka rukom ban ym pynshitom kein ïa ngi. Hynrei ba kan wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Phi lah ban shet ha kine ki rai, phi lah ban phylliew noh ha ki hot case ei ei, phi lah ban da phi don ki, da phi dei ki biang ba bit, phi lah ban shna iwei i sem ban shet i shet da ka dieng kumne kumba nga leh. Ma nga kata nga shu ai jingmut kein ka shong ka mon ka jong phi te da dei pat sha nongkyndong ruh phi jynjar ban shoot khiew ne em. Phi shet beit kum ha kine ki rai te phi sa pyllait pat kein te por ba shet ja ruh ngi mynshuwa kito ki khiew. Moniam ngi shet ja hapoh ki dieng ne em. Da la ih ngi shoot noh hi hato por ba dang khluit um jynjar re u phyrnai ha u khiew te ka mut um ja ing hi re kein lada ngi nang ban leh te. Te ha kata kein ka rukom phi lah ban ayu, phi lah ban shet ïa ki jingshet te mynta ki mih ki ketli ruh kiba long ban shet ha dieng kiba suk ban shoot kiba long kum kine hi ki jait ki ketli kiba phim donkam shuh te ban pynlut ïa ka bor hynrei ka don pat ka jingkyrkhu te ha kita ki khiew kiba ngi shet. Te hynrei ki khiew non stick lei te kiba sniew bha te ban ïa, kito ki khiew non stick kim bha re ban shet jingshet ha kito te ka steel te ka bha hooid tang ba ka nar pat ka kham bha namar balei ba u briew pat u khot u donkam nar kein ha ka met ka jong u. Te da phi pynkhluit kato ka umphniang mihsniew ruh phi leh ha kato hi kajuh ka rai nar em kumto u best bha. Tang ba lada phi leh henna pat em lada phim sait re kato ka rai phi shu tap beit kumto pyndonkam da kajuh ka kham bha ba ih kumto. Te ïa ka umphniang mihsniew da phi shu pdem beit tang ha u prek ruh la biang hi. Te lada phi leh ha kata ka rukom em te ka mut kan best bha kein u sniew jong phi ruh. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.